Sengap nakai kadau bakari Argentina ka syaremno hakmat kari Spain. Baru kibriu keleng ka perti kia menjur ya kane. Ha ka jinglikai final ka FIFA World Cup arhajar arpun reu. Ha pedang ka Spain Persia ya ke Argentina. Kalong sisa ka jinglikai ka ba itanap ba. Bat nguyui nadu ka bastang ka jinglikai bat hadu benakutno ka jinglikai. Kari Spain ka kamla sibun sya ban ya ke Argentina. Henry wat lakata hadu ka bakut ka khandai po minit om siam ran mano bala ban thep ya ka gol bat ka daw ka bala kham pentelot susu ya ka Argentina ka penlong ka de ha ka minit ka ba khandai po plus lai shua ban kut no kanor martan na ka liang Enzo Fernandez ulayu sundon ya ka red card kane ka de ka we na ki daw ka barabba ba ka bala penlong ya ka Argentina ban mat ya ka namram namar kladuna we player hapo madan bat nguyui na dukate ke minit bak Argentina kladu no Enzo Fernandez bat nakaliang ka Spain kalakham yu bor susu ban yak Argentina bat ka Argentina kam la su ban kerda bat de ha ka minit ka ba sis pa Andreu nakaliang Ferran Torres ulayo ban thep ya ka gol ban lengba kate ka sigol ber thep do Ferran Torres kala penlong ya ka Spain ban yo ya ka namjop bat kaladu ha ka FIFA World Cup arhajar arpun reu lingba ka jingla jong ka Spain ban yelikai ba kadai hok ban yo ya ka jingjop bat ngimla ru ban lan bau Lionel Messi udai ban yo burom wal ada umat ya ka namram namar lai sen menta nadu snem arjar khatsau arhajar arpuar bat menta arhajar arpun reu ulala sisa ban panpoi final ya kari Argentina bat ngin sepet hatau udang la em ban mi madan biang house nem arjar laipo kubeli